hani kasi pemta nak leng jonga ngayo ban sakhi mo ya jing tristom jong hidiki staff nak office jong ka fisheries is kasil shillong harengkat ka jengalam jong ESF bat fishery officer te habang apa yani ka tablu ke bakishna ma kalang badan jembut bah habade bat ka fish kam poultry culture te ngej bah kani ka tablu ke bakin pen ma la syai kasni kan long ke bah ke job ma ke bandra ke burom ya ni ka office ban akar men ba pinya ipe na video ba pinya kumno kalang gedur te khmat jonga ta kalang bitanat bah nga hadu kan tristom ma iwei pu ya kedon bentah ban wandur ini kajing tray ma ban song men yelde ba ngadon bentah langar kublai shibun kublai